Kajing kerpat bakerpang nakaliang joka sorkar jela Meghalaya. Kaklam COVID khat nai kalakta keleng kaputai. Kumta ngidon kam kajing etrelang jompi barok panila persya ya ka coronavirus. Hadu mentah Meghalaya ompat don kibayo yaw neu kenyang jimpang. Nrai ngimdei ban kensting. Kini kisau tayo banwan kinlong kajing tenju ya kajela bante lakam yaw neu kenyang jimpang. Board renti ya kijing pta bat kijing ajimut ka sarkar jela. Sangat syua ki kam simet bom dakar ke kijing trei bat kijing elang pajba. Ka arpoi tarik ulber arpau ngin pelong ya ka coronavirus awareness day hakaba paro ki office ki bank ki jaga puli ki jaga pajba ki yeu bat ki kali kamai kin sangat trekam. Omdei ban sutu bakla. Bagani kadai kajing penbor lani kajing perking ya kalek kawan jampi rekani kadai kapor ban pensuk thu kumno ban yada ya kajing sapriang uknyang jimpang da kabang isim kajing kli kum ka imlang salang dei ban phai khmat bat snguk thu sapang kanega klam bat kumno ban sim kilat ban yada yaladi bat yakiwei kerpat ya phi baro khamtam ya phi ki khina puli nongtre sarkar ne ki nongtre haki jaka ki baper ki bawan na bar ka jela ba pin pentip da ka ba pendon kam yakini ki lai kali kilat ajitip sya ka sarkar da ka ba phone haun number yarap shispa pra ka ba ar da ka ba register da ka online registration system sya ka Meghalaya online.gov.in/covid ka ba lai da ka ba phone sya ki DC control room hagi district Jampi Kumne Harum. East Khasi Hills, Jero Lai Reu Sao, R San Not R Not Kandai Sao, /RRR San R Pra Pawandai, /Iway Not Pra. West Khasi Hills District, Kandai Sao, Pra San, Lai Kandai, San Lai, Nyau Lai. West Chantia Hills, Jero Lai Reu San R, RR Not R Pra R, Lane Reu Not, Kandai Reu Kandai, Lai Iway San, Lane Iway Not Nyau. East Chantia Hills, Nyau Reu R Pra Not, Nyau Kandai, Nyau Not Nyau, Lane Nyau Reu R Pra Not, Nyau Pra, Nyau Lai San. Riboy District, Not Lai Reu Lai Pra, R Lai R, Not R Pra, Lane Iway Not Nyau. Southwest Khasi Hills, Kandai Sao, Pra San, Lai Kandai, San Lai, Nyau Lai. Na kerpat ru ya pi ba pin pencingai kat bala na ki para briu da ka ba syong marwei bat le khoi jeladi hakar kom ka ba pisai ya kiti berabor bat kiwe kilat sumar kerpat ru ya ki ramba snong ki komiti snong baro ban ya tenrong lang ya ki jingkitli ha kane ka benta ki medical volunteers bat district surveillance team kin phone bat one room shaki yeng lada don kam ban hikai no ban sumar ya ladi ha kini ki khat saus ni ki ban wan sarkar klasim kilat ban penbiang ya ki don kam baban kasni kumta ngau bah WhatsApp ting long ki ba jai ban nga kerpat ru ya pi ba pin nempet ben ya ki tu ki brio ki ba suba ba ki yo ya uneu kenyang jimpang de ban ken mau ba ki India hadu menta kadang don tang hapo ka stage ka ba ar jo ke ka klam ban ide ban sim ka jik tikli ban pentikina ba ka ri jongi kamde ban jam sya ka stage ka balai lane ka basau bot renti ya kijing pta baro kenang baginla bon job yaw ne kenyang jimpang yada yaladi ya ka yeng ka sem bat ka imlang salang baro kowe ublei unkurku ya kari ke jongi